parlok bro mentang awara spia kene kewe ke notis kwai dok ha ke ba best bat ke ba he ba hadu kata ha ke ba ladon kami pi ki rawan ban lej namar ba kene ga je ko kwai dok ha ka dei ba lakot kata ke price ke ben kong hadu kat lai lak tingka ke fast price te ngangej ba pi ki rawan la ki lej dar pi yo ya kene ga kat lai lak ngangej ba pin sarius pa sendon te ngam thai shu ba pin ong dang duk namar ba ta khalai lak tingka ke de ke pisa ke ba he ba du kata te la don kam di shai pi ban lej namar ba kan ngai jigop kwai dok kha ke de hapo RRTC umran yang bernai hari boy district te ka tarik ha ka kendai tarik benar kendai jar plai ke bari mentak teu hi si ta jan te ka dor tikaru kadang biang ba la jar tingka shuru yang we kwai ha ke ba ki price ke ba he bangan sepan tip ba chapi bat ngai ba sina skap ba namar ba don kam ban lej no namar ba ke de mentak teu hi long bala khen rawan ban lecha ka te ga je ko pai do kha ka ba he du apo mekhalia te mentangat puli do ya kane ka notice khoi do kha pat sasnga ba ka je ko khoi do kha ka jaka ka de ha RRTC umran yang bernai ri bohoi district pa en penyai da iba arun ke lengkhoi ke thong ni rengkat bat ki paralok te katarik ka de ha ka khandai tarik banai ba khandai arjar ar pulai bat ka post nang khwai ka lo khandai bji men step hadu lai bji janmet te kador tiket kalong tang lai hajar tingka shirung wiang wei kwai te ka price te ska ba ki price ka baning kong penyo khat lai lak tingka ka bisa pa ar penyo riu lak ka balai penyo adu lai lak te ka ba saw hadu ka ba ar pholai penyo mar silak tingka kemut ki silak tingka lalor ki ba lalor kan ka price ka ba he ka don lupa penyo biang hadu ar pho tili ki silak tingka te kaba ar phosau san phojar kaba ar phosan ar phojar bat ka dandu ka concentration price adu ar photli mar shi pho hajar tingka te ka long ke ba ngau hun hijrot ban yos ngau ya kene ka price hak bai kinong panyat ki labu nak benta jong pi kirawan te endi tika lupa nadu ka pradrik na bakandai ar jarar pulai ha ka por lai dijanmit ar ka dustikar bu caka te ha ka te ga singi Hakate ka singi kan ron lu nalor kine ki price ba he aka je ko kwai do kha hakate singi kan lu ka lok kiro ka bas ba hadu kata ha ka ba ningkong penyo da ka bolero ka barem ka barak tip top model lane da ka auto kitan brand new but lane da ka pisa lai lak tingka te jet ma pila ka bolero ka barak tip top lane la akan ka kali thamai auto kitan barang ba thamai ane pisim no nak kapisa te kina punya kila bu ya pi hadu lai teli nak kamta ka fast ride banjir te ka ba ar san phojar balai ar phojar bat ka ba saw shi phojar pat ka dot ket kalong tang aspa san photingka tiket hak ba dei bat kaneka tiel panila kaya kalau kidro nget kitik ba ki ba kimlej hak je ko kwai henry kila ban simenta hak kaneka lo kidro ru te ka por pa panila kaya ka lo kidro kare hak por ar teng janmit te chwak ka ar teng ar baje wan no ban thit ya kalau kidro nang ba pin yo ha ka por biang yo ba phim lap shu am tam te ki parlok ki ba kwa ban lek jela kai la ne lek management ta ha ka kalau kidro chisen baladap ki price ki rawon kim dei shu ban pen thot la ne pen klumar ka dia ko pai do kha kan ya be chakmat te ki parlok rawon ba ki price ki ladap kim dei shu ban pen thot la ne pen klumar ya ka ne ka competition khoi do kha the enchim jing thau ya baro ki jaj do kha laj no ka silver cup om sa ban sa jing bam kat bom pade ka por khwai tin alor ki do kha rim en the thamai hadu shiton ha ka shitarik banai ba khandai arjar ar pulai porman step te kin don ru kinong diwi di knyang ha ka te ka si te la pi kwa ban tip hakne so phun ha kine ki number riu not lai riu sao khandai riu ar lane khandai lai riu lai nyau san lai pra lane khandai lai riu sau riu ar lai nyau tengah pulih tang lai teli wala ki labu pun bha ki number phone ha kene ka notice tengah nget ki parlok rawan pin salej management ta ya kene ka je ko pai ro kha ka ba he hapo RRTC umran yang bernai namar ba ka price ka ban kong ko ba he ba du kata khat lai la kam de shu ka ba kai tengah nget pin sayo ha ka sngi bat sadon bok pan ngai yu pin sayo te tang kene ko blai shubun nget pin sayo ya kene ka khalai lak bat pin sakhung sundon bat nget pin sarius pa sundon ti tang kene ko blai shubun ni sa kandu ha ka sngi